Na Rympei U Hynñiewtrep, channel paidbah, Bri U Hynñiewtrep. Kaseng Voice of the People Party VPP menin kasngi kalabo jing kalibat Pynpaw ka jing artatin halor ka rukom penbanai ka result jang ka jing thoi ka examine MCS kabala penlong daga Meghalaya Public Service Commission MPSC hakaba bun kilabo jing kali kadba bun ki kyrteng kila sa ka umdum bat sha le thok urukhot jang ka media cell jang ka VPP uba bahun lang da khartmar ula Pynpaw ba ka result jang ka jing thoi ka examine MCS kala penmi ya ka jing kali bat bun ki kyrteng kila sa ka umdum bat sha le thok kadai ka balatip bha bakitu ki badan ha ka bor sarkar ka baminta ki dan kati ha ka culture jang ka jing le silang khamat ka ba jing mentoi ki tu ki badan ya ka jing yadai ka ba yajan bar ka sarkar na markata ka MPSC kala du no ya ka jing yo jing shania na kisamna tada bishar na ka jing penmi ya ka result MCS bon ki yo ikum ba kalom ka ba tikna ba ka dan ka jing pang ka ba shirkhai ka ba hiar thama bat penpang ya ka MPSC ki paidbah hi baroh kawai ki dan ya ka jing sngo ya ki jing le ya ki kam bakla bat ka jing bamla ban pentrai kam bhai ha ki snam ki balalej no ya ka bala ailat ban beteng ban kata ya ki babon ki nong wat kam bat ki tu ki bakwa shisha ban sakriya ka jela nagi examine MCS barangshen menta ka pau baka jing sha liang bat ka jing jit Bri U kadai kadang jong ka ni ka tanat trekam la Pynpaw ka media cell jong ka VPP kalong ru ka basir khai bat ka balong bi habakani ka jaka ka bakongsan kamla ban penlong yaki examine da ka jingshania ka bapura jong ki paidbah bat menta kala do ka jingshania jong ki babon ki samla ki belanang lastat kum ki nong shnong ka jela ngila poi ha uput ka bangimla ban shu Sngap jar ya kren bat ya tainia ka MPSC ka dai ban pen i kumno kala jit bat penrong kam yaki kyrteng bat ka ega cut off marks bat ka MPSC kamla ban bori ya ka jinglong kerpang bat ban yada ya ka hok jong u riu shimet kadai katana trikam paidbah bat late ya ka dakin nong rim jong ka hok ka jinglong khoi long suba bat ka jingkit khli la Pynpaw ka media cell ka Meghalaya Public Service Commission MPSC kadai na ka benta ban sakri ka jela bat iki paidbah da ka ba penrung kam daki Bri U ki bat tebet bat ki riu shimet ki bala hendai la da ka beteng ban penhun ya ki politician bat kitu ki badan ha ka bor kumta ka long ka baya ha bha ba ya ka MPSC on court no da ka mostly politician service commission hendai la da ka jingyok kam ka daipat da ka ba pendap ya ka pla jong no re jong no kolong no kum ka money pay service commission la Pynpaw ka media cell jong ka VPP kala Pynpaw ru ba ka MPSC kam ni ka balong try shimet da ka nuka sarkar ka badan ha ka bor kumta ka dai ban penne ya ka jinglong bom sha liang ka badan jingbot bat ka dai ban penya khlat ya la de na kinu ki jingya dai bat ki seng san per thai